Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Kaseng ginong Ïaïong but motion jong ka Southwest Khasi Hills District, kabatip kom ka Meghalaya Mine Owners and Exporter Association lingba uba Maita and Marwen, Operative Secretary. Lapantip Shabaro kidukhat but ki member jong ka Mmo&Ea baka senggan Pynlong ka general meeting, haka arpaw Tarik Ïaïong arajar arpulay ha Nongjri, ha dorbar hall jong ka kur nong tenger haka por khat arbaji, nakabentaman pentamay ikinong kam, badru banya perkhatru iki kam jong ka seng bat ki kam khayi. Kumta na kaliang uba Maita lo kerpat e baro kidukhat jong ka Mmo&Ea bakin yapoy knang hakatay kasngi. Nongjri jing kerpat bat jing pentip ya baru khot ki dikhot jongga Mmo&Ea ba labu ya Tarik ban Pynlong ya general meeting haga arpo Tarik mentau na April arajar arpulai kajaka kalong hamni ha Nongjri bat kajaka ban Pynlong ya meeting kadai ha dorbar hall jongga purnong tengeran ya Nongjri nomor kata la kerpat ya baru khot ki dikhot bat ki member bat baru khoi ki exporter bakin yela like por knang ban yawan hakate gapo ban chit no ya ki nong kit kam ki batmai bat ban ya perkhat ya ka jingdan kam hakabaya dei bat ka khai ka pating te khublei shibu ni pi bro khoi shobha ya like por knang ba ka kam kan ya be chakma khublei shibu ni pi bro